Parangai bat parlop pait naka Sunday School Committee jong kabalang ban naka balang hi masim ya kani ka kabu ban tiang sungo phai phi baro sya kani ka jing sakri ublai kani no phai sngi jong kani ka sngi ka kraw bat ka kentang ngadon ban tiang sungo phai phi ki badan kani ka yeng ka kentang jong ublai bat kumju ru ya baro kitu ki bai ki badan ki yeng ki jong ki ba page link ba ka YouTube channel jong ka balang live but kani ka sngi kalong ka sngi ka ba kerpang ha ka ba ki school penpau situlup ka perthai ki rakhi ka kum ka World Sunday School Sunday ha ka ba kum ka school penpau nge kenmau ya ka sngi seng ya ka school penpau lakumba arspa sopo snem mensua te ngitip ru para bangit be ba kum ka balang ngimsim lala ban pelong ya kanika school penpau hanu snem session ar hajar arpo ajar arpoi namar ka jinglong jingman juga perthai kum ni nrei ngi kermen bat ngi dwai ru ba ublai un pleno ekalat hakaba kum ka Sunday School jong ka balang ngeni ban pleno i kelas ki jongi hakas ngi ka bagantang ka jungu banyo ban ai ya ki jing hikai nagaktien ka jungu blai nadu ki hep ki barit ki badang lung ki badang khna shadu ki balasan ba rangba kenang ba na yo ban im hagani ka perthai ringkat ber ka jing lam blai bat kaktien ka jungu blai ha ka jing im ka jong ki te ka program hagani no phai singi kan long kum ni I organize long I Miss Eureka Kharkongor I banilam jingwa I long I ba menri akor lingwa ninyo ru ya kajing puli na kaktin kajing ublay bat kajing duway na iway ni ginohikai jong Sunday School iba aksan kupar karsieng hadin kata ninyo kajing penbenana kapalang bat hadin ninyo ya kajing jing duway jing aingu na I ba dumex sindrat bat ninyo ru ya ka special item na ki kena puli jong ka kerdan intermediate but senior but hagani ka sngi ka bakerpang ka bakum kani ngi don hapeng jongi ru I pastor KL Tensong Reverend KL Tensong idei nang thi napo langkerdem I don hapo ka kharar blang rilum district but I don ru ha ka kharar blang presbytery te ngi piang songpha ru I pastor KL Tensong saka jing sakri blai jong ka balang hanega no pha jong nek sngi te I pastor is sam benta nagaktin ke jong blai sa sibet arbet te shwa begini ya chaprang tong ini pendem haging duai ko blai bat ko khpa jong I bahabeneng gidan ban aingu gini galat gini no phai jong ini sngi ban yo ban kiu chika yeng ka bagantang ke jong me haga bukum kini ke sngi ka kerpang ya ka school penpau situlup ka perthai haging rakhi ya ka anniversary bala seng ya kini ka school nakimta ki khun jong ka balang ban yo ban ai jing kai na ka tin ka jong me na ko ka por bat chikoi ka por ban ni dwaya try ba mini snei ban don kat bat kani ka jing sakri ka jongi na do par sang do ban nawai ni dwaya try nong sim banta baro ban ni dwai kerpang ru yai pastor iban sa ai ka kubo na ka tin ka jong blai hagani ka no phai jong ni ka sngi ni dwai ko blai ba no me no ngi gi khun ki jong me ha ka gum kani ka por maga kreteng jisu ni dwai ngi pan kini baro menta bichikar ta bom jukod ru Amen. Ngine peteng da kaba ngine wai lang ke jingroi kaba shispa laifun riu na ka kot jingroi kaba thamai bat shispa laifusau na ka kot jingroi kaba rim bat hadin bangine dep roi ke jingroi ngan kerpat ye ba ksan kupar kharsieng bain sngobha banilam na ba puli ya ka ktien ke jong blai bat banduai ka ktien jong me kaba koridor kum ka ksiar belapan perang kaktien jong me ka itenat kaktien jong me ka babang ka badap darongap dono jonga ka pendap ini wai borok sautli ke dekat bar dengan tangan kerpat di baksan kupar karsieng ban sim me ke benta ka jong I Kak tin jong mi
yar blapen prang các tin trong ka itenan các tin trong mi ka babang ka badang darau ngam donut jong ngaka pendam kan yalam ka tin ka jong mi leng baka ri klau bam nun kan ilong u lo ba teng shan bagi Israel ken nang bun kabakor dab dajor ban yalam ruba don bor bagen ma gitu kisi Shem sgau bababun ka jing sa wa kak tin jong mi donu jong ngaka benhun sukmaki bayoi kumat jong mi po neng hi aban ngeu ka tin ka jong mi bagren pa siau ban basion yo ngan yat wer klem jing perkan syakadi yang syakaman nang boten dakak tin ngan yat ben klem ke ladin. Kajing puli nak ketin kajong ublay lembaga ni kapor malah sim kat tu kat ni ki benta nak kitab Psalm kaba sispa lai pun riu kaba sispa kat kendai kitab Deuteronomy kelnong bashpau Siti Apostle Paul siki Syau Timothy kaba ar bat nak gospel Matthias kelnong kaba ar pusau Ketin jong blai ka ong tu aingo yu trai namar ulong babha naba ka jing snai jong u ka bom jukut tu aingo yu blai jong ki blai naba ka jing snai jong u ka bom jukut tu aingo yu trai ki trai naba ka jing snai jong u ka bom jukut Kaktian jong me kalong ka syarak ki kijat jonga bat ka jing syai ha kalenti jonga ngala smai bat ngala pen scam yaka bangan sumar ya ki jing bishar hok jong me lemda ka an jong me kalalong ka jing sngob ha jonga ngala la yap no hangta ha ka jing jinjar jonga ngan om klet yaki hukum jong me lanu lanu naba daki melapen im yanga Menta teku Israel, utrai uba ublay jong me, ukwa ayu na me, tang bamen syapting ya utrai uba ublay jong me, bat ben nyaj hakilenti jong u baro, bat ban iet ya u,
bat men syakri utrai uba ublay jong me daga download baro bat daga men sim baro bat men sumar ya hi hukum jong utrai bat ya ki an jong u ya ki ba nga hukum ya me ha kum kane kasni tu yai kan mau ya uji sukres ya ubalam penmipat na kibayap ubana usembah udebet kat bakum kata ka gospel jonga hakabanga sya sitam hadu ke jingkhum kum unung le bomman hanre ya ka ktien ke jong ublay om sim lakhum ken ka beneng bat ka khandau ken lej no hanre ki ktien jonga ken om lej no satya tengya puli bat pen sngau ya ka ktien ka bakor ka jong trai tanya lej lang ublay ha ke jing duai ku kpa jingi bhabeneng niwana khmat jome kane ka por na kane ka sngi na kane ka yeng ka bakantang ka jome ko pa bi ha kane ka sngi ka bakarpang ka sngi ka baningkong jong ubnai ha ka ba ni rakhiru ha ka jo ka por ya kane ka sngi kum ka world sunday school anniversary ni aingo eme ko pa bi jong atrai bash photally ki banai ka la ya kum tu atrai kilayat atrai ngem sung thu atrai ke jing stat jong kapor ringi tip ya ka wei ke jing syate ko trai ba melong ublay ubalayat lembat ngi ha pedeng kelentia jungi baro atrai mem sim la eno atrai ha pedeng ke jing tlot bat ke jing duna ki ba memela syam ka jing jungi atrai bat ngilong kum ni kum bagi long hadu menta ko trai de namar ke ji snai ke jome bat ngi tip scam ko pa bi jong atrai kumba me melaya lam ki khun Israel atrai kumta men yalam me ki breu jong me baro akan ka perthai atrai wat ha ka bakum kani ka por jong pandemic atrai menang yalam me ki breu jong me baro atrai ki badan akan ka perthai ngisngau diau khandiat atrai bangila du sibun atrai ki benai jong ka jing syakri ya me au blai namar atrai ka jing wan jong pandemic atrai re kum bangila pulir na ka ktien jong me ko atrai ya ka ktien jong me om sim la khum ken bat ni tips scam atrai bawat lang yem sim layo ban syakri lai lo jeme ka ktien jeme atrai kala dan la ka jong ke benta ban trei ban kren ban penthmai ban kren thmai atrai ka jim jongi bat ki ying ki sam jongi ko pa bi ni dan ru ka jing sutiau khndiat atrai namar ba yem sim layo ban hikai ru ka ktien ka jome haki khna ki samla ki rangba ru di bat atrai ngilas duru atrai ka jing kai na ktien jeme sibun lemba kini ki benai Andai kum bangila pulih nak ktien jame sisha atrai, ka ktien jame atrai, ka trei la ka jong ka benta, namar atrai ka di ka ktien ka ba im ka ba sisha ka jame ko pa i. Bat lumba kani ka por atrai ha bangi rakhi kan mau ya kani Sunday school anniversary. Iwan banduai atrai ya ka jingkran thmai pat ka jame atrai. Iwan banduai ba men kren lumba kani ka por ha bangi dang syakri me lumba kani ka jeseng. Men keren lembah ki benta baru ke bangi nang pendap nang ni syakmat. Men keren ru ko trai kham tam lembah syakri jamai pastor. Balawan nang thien snong ko pa in ya ka ban sam ya ka ktien ka jamai ha pedeng jingi lembah kani kapor. Traji sup i nginget skem ko wei ka jing sisha. Ba atrai shen bat sya ba kanom long slam atrai ka ta kapor. Ba sasisen pat on play light lo atrai ya ki yeng ki bagentang. Jong me ko trai khnang bang la ban beteng biang atrai ya ka ban syakri me lai lu atrai klem kanono ka jing pinwin nyo jing hikai ru na ka ktien jome atrai onyo hikai ru ya ka ktien jome ko trai ba atrai ya ka iki baro ka bang la do no shisha arsya pat ngen yo pat ya ka ko trai jisu ba kono trai ba ha kan ngayeng ni ka por atrai ban duai pat na ka menta ki long yeng long sem kristan ki ba buon ki badan po ka ne balang jongi shisha atrai ngai lumba buon ke jing jinjar de se ke jing kerdu rukum ju ringi aingur ya me atrai ba melong ublai unang pendap unang penbiang ban atrai kham ta me ya kren hangi atrai lembaga ktien jame lemba ki benta ki ba pher ba kham ta me lembaga social media ko pa bi jeng atrai lembaga ni kepor ngon ban duai ru atrai ba men kerkhu ki kam jong ka balang ki ba buon men kerkhu ki pastor ki teman masan ki dekhot komti balang bat ki nokit kam jong Sunday school bat ki wei de ki nokit kam atrai jisu ba konor jong ka balang syak ba ka jing pensle jame atrai halor jong ki atrai ka long barabor bat da ka jing pensle jame atrai ki lang ban trei ki nang la ban peteng ya ka ban syakri me ha ka no ma ka no ka benta atrai ba me khot ki ko pa e jong atrai trai lumba ka ni kapor atrai ka jing duai jong ru atrai ka lej
Na kebentar ki syakri jome atrai ki badan jengai na la yeng atrai. Ki ba trei, ki ba kit, ki ba ba e ka kam ko jome ku konrat. Ha ki mission field ko atrai Jisu ba kono. Ngon bandwai ba men sya ba ka jing isnei jome atrai kan long lembat ki. Uman sim jome atrai an kurkui ki. Bawat la ki don jengai na la yeng atrai. Nai ki nam sungo per Bat ke syakri lai lut ya ke kerteng jome atrai hang tu ha ke baki ki don. Bat atrai lumba ka jing pen syai bor jome atrai ke nyai beteng atrai ke ban yelap. Ya kaban penan buram ya kerteng jome atrai hang tu hak jaka ke baki kidon kum ta atrai se sien pat ni bendem khmat jome ya kan ke por baro atrai ke badang sa bat ke jing syakri badang sa jong ke balang ru kum ju atrai kerku lang hingi baro atrai se sien pat ngingu ngidam ngidawai ngi kerpat hak kerteng jong Jesus Christ utrai nong penem nong sispa jongi manta sedeki bom cukut amen. Minta pengin yo ya ki jing benah na kapalang. Andal awai kini ke jing seng kan thei kan long ko por arsteng iban pule ba duai kong rinita karsentio pariban kran ikong dialenti karsiye tendal awai kini ke seng ki dekat kan thei ki ba mut ban sa je seng kethei nginya mi swa sport ban sanitize swa ki mani thai ni kata se rong biang kum ba jigile macam tio ka English service ko por sau bje ban pulia ba duai I Samantha Merpet ban ai ke jirai kerpang Albany swear ban keren Mr Gigi Ruben la shai ka sngi ka miet jing duai kan de na ka bata ka revival bat ka ban pulia ba duai no ikong doli renga Tika jing penkerma banduk la saja seng miet sengi po yakin long hakapor san siteng na marangi larung subanai bakat wei. Kemiet balang kan ka jing duai kerpang na kebentaki prabenget ki ba trei bat ki ba pulih sabar. Ban pulih ba duai ikong wanda sisa lengwa. Tiha kadi ka sengi utrai ka banwan na kebenta jong pi ka dong laban mi ngi bat sep ngi ka jing seng kan long hakapor sau beje. Bat bamu kan long hakapor sau beje. Bat inong keren inong itemen besan Robert Eldakar. Kita kilong jing penbena nak kemtakan di kepor. Timenta dengan kerpat yai wei pat I nong simda I ex printenan jongka Sunday school I ba dumek sindat ben sungu bahawan wan seni bat ban duai pen kentang ye jing engo binglano syaka kam jong utrai. Tên lệ là sự beli. Cuộc phá những baham neng ai ngủ mẹ cái này cái chân miệt của mình ta. Các bạn ao lên cái cũng đi cái gì cũng bakal thang cái cho mẹ cái try. Cũng cái Sunday school trong cái balang hi ba cái vậy. Ai ngủ mẹ cái try nó mà cái long cái miệt long cái balang rồi cái try cái don trong cái anh nghe cái chân miệt của mình ta. Cái đuôi cái chính làm cái trong mẹ cái try đó cái bor cái trong bên xem bốc khuất. Cái Sunday school cái trong cái try bên cái năng lạ cái try ban lệ cái bậc khảo, nak benda cái buram cái trong ba, try cái Dubai route nak benda cái Sunday school cái try cái badan, agar cái si jantia cái try benda cái perthai barak cái bakum agar cái ski cái try, cái khun trong me cái try cái leng setelak cái perthai cái pendan buram cái ski, agar bayi cái tin cái trong me cái try lah hikai, agar cái ski cái try. Agak percaya berak bawai, giduai ke cinggalam ke jauh mut siam berku jambai. Try giwan nak per manuara ke try ini ke jing dok ke jingi, jing ai berak ke try ke bengila ai sekat kam ke jambai a try bawa belai. Ai bakin long ke balak kerku dok ke ti badan bor ke jambai. Basano baka Sunday school ke jangi ke try, ke pendan kam yaki. Ai bakan long ke try nak benda ke buram ke jambai. Nama melong belai jengi belai alam ini, bat nginget hame. Agar kita tengok cuma Yesus ngidam gipan ini baru. Amen. Di menta pat ngilapoi sa kawai pat ka benta ka ba kerpang jong ka jing sakri uble kani no phai jong ni ka sngi kata bangin sa yo sngo ya ka khubor na ka ktien ki jong uble ka khubor na ka ka jing rakhe jongi ya ka World Sunday School Day menta ka sngi na I Reverend KL Tensong ya ki bangla penithu mene khmat
Irawan tensong sasisin ko aban penito ba idon hangthia ka balang langkerdam idei naka idei pet ya ka idon naka district Khararblang Rilom district but idon naka presbytery Khararblang te ki jingbin tu ba khamha I karpat I pastor bensa kami penito syo te shwa ba I pastor in sam bentan ka ktin ka jong blai idon ban karpat ya ki khna puli jong ka Kerdan intermediate but senior bangkin sungguh ban wan chene chakamat ban ai ya ke jingwai kau kerpang ke jong ki bar hadin kata an kerpat bai pastor tinsong ban sungguh ban chem ya ke banta ke jong I Nagabinta ko burong ublay. Amen.
chairman bayalam me kene jing seng ibalong superintendent jong Sunday school jong balang pastor in charge jong balang pastor Pochna ki para nong syarai baro ki temen besan na po jong balang ki dekhot jong committee balang ki para bangai baro ki khon jong balang hang ni ha balang laban ma pi baro ki para banget ki badon ha gani ka jing seng bat ki bala bandon ro ki yeng ki sem jong pi ki baya so lang bat ngi kum ga balang ha ga ba syakri lang yo blai lang ba kana ka por kan nu ngadam ta ka jing sngu ka ba krawe yo blai jong ei u blai bangi nge u blai bangi shania ublay bangi mane ublay bangi syakri ublay bangi mat ya ga jing sisa jong ga jing long blay jong u ha ga jing im jong ai ngapan pau ga jing sngew ngu balang lang kedem bat uwei kun sama jong ga balang ban syakri yo blay lembat pi ngap pedang ya ga jing pedang sngew ha ngapan pau ru ya ga jing sngew ngu namar ga jing penyok benta jong pi Yanga haga ni kejan min bannya simban talem bat pikum kabalang haga ni kajing syakri bakentang leng ba kajing rakhi jong pi ya ka ni ka world Sunday school day ki para bangit bayi kane kalong ka snem kabae sibon hak bakum kiriu ngai apo jong kabalang kinong song senong jong kari bot ka jaj ban riu ukon ban riu sitelup ka pertai nadu ubanai ubaneng kong jong kan kesnem hadu ni ubanai ngilai kendo ia gajing ia kendo kabae sibon Keba ngimpat yu shem, ngimpat yu kendo. Leng ba ka jingwan, jong gane ka pandemik, ka pasar sitelup ka peltai. Kaba penyok hangi ya ka jing sipting, ya ka jing rit musim, ka jing senguduk jing kermen, ha ka jing im jongi, ka bide ber ka jing ko jing kia. Tenrei ha pedeng ka bakum kena ka por. Ngapan pau ka jing sngew yo blai bagi ai baro ki baje hangi ki bangai kilong tanggi jing jia kilong tanggi jing kendo ki bangi dei ban ya kendo hanoi ka bor ka jing yada ka jing sumar ka ka babhatam bat ka bajanai kalau na ublay jongi ublay uba imat uba sisa bat namar kan ka jingjia ngia don tangkat ne namar kan ka jingjia ka jing syakri blay jongi kalong kum ne kidon ke balang ke balala ban pli ya ke jing mane ka jing syakri jongi da ka babut perking ya ka SOP kidon ke balang ke badon na ka jing pat kre ban pli te kum ke banget ngidon kata kajing senghaus kem bakajing persyang jongi ban syakri ublai kalau enggak benta ka bakongsan hendak kajing penjanai baro kalau na ublai la kalong langi syakri akan no rukom katno bangi yolan katno bangi la bandon jisu teuang tetapi don arngut na laingut banyak seng pendon buram ya ka kerteng jonga nganlong rengkat bapi uang ru ya gisenran haka minit ka bakado haba udai ban kiu no syabedeng haka mi ru ngalor kat bapi halaka sengi haduk bawai no jong pertai ki para bangai bai ki khon jong ka balang laban ki khon kristan haka ribar ka jaj ban riu bat sitelup ka pertai u jisu jong hi
da sisa ulung ublay uba kular bandon rakat bat ngi lakas ngi haduk uba waino jong kapul tai la dadon kono kono ga bangi deban kan mau la dadon kono kono ga bangim deban klet pat kata kalong bau jisu ong ngalong rakat pat pi nginom penslem kapor kalong ga bakodor aduk kata-kata namar bakajing sekri jongi kalong ga balengkot andai kat banang lengkot kapor kata kalong kabakam kodor kabenta nangaktin ka jong ublay kabangadon banbu padeng jong pi bat padeng jong ilang baro banyak peliu jing mut agan kapor pila ban syam naga siti sigi nong kolosai nagal nong ka balai nagar khot ka bakhan riu ai bagaktin Christ kan syong kerhai hapo jong pi hakijing start barok daga bahikai bat daga bahis neng parlok hakisam hakijing roai hakijing ganun daga jing ai hakidon jong pi sha ublay te ya ka eru ka ba pile la ka tin naga jing le to le ya barok ka keteng u jisu uba utrai daga ba aingu ya ublay uba ukpa dao to ye doai ko ka jing ibah beneng naga muslim ka bas nguren daga donut ka bakmen rengkat bat ka jing sngu ka bakrau ya me ablay ngi mane ya me ngi pendon buram ya me ngi aingu ya me ngi pen krau ya ka kerteng jo me trai ba ngi don ruban skor ya ka khubar babhan ka tin jo me ablay ngi doai tu penkentang iya gan negapor penkentang iya lu jong usikri penkentang ablay iya ki kubor barok barok ka bami kanlang bala penkentang ba on penyok hangi iya gajing psa babiang ha gajing pensyat bor gajing alam kajing umun simakhoy pedang iya gajing doai jong ablay kalat ban ma pipam mar kelteng uji sungi doai amen ngai ku blay pi baro akan kapor haga kelteng ka ba thiang tam ka ba don bor tam ka ba kordor tam ka jong utrai jongi u Yesus Christ ki para bangai bi ngam tip kan nongi sngotu ya ka jing bang ka jing thiang jong ka kelteng ka jong utrai jongi u Yesus Christ ya kabor bat kaburam jongka bat ya gajing sisa jongka barok bat ngas ngau thi kana banong ba padang jongi lala ka jongka bor smoto lala ka bor sempang lala ka bor sem sim ngisem bat ngitu andai kalong gajing sisa ba ulong ublay jongi bat naga nega text ya ka bangalabu aga nega por ka boong ai bagaktinuk Kris kan jong garaya po jong pi hakajing start barok ki para banget ba kane gadai ka bangi kren sa pangga Sunday school ngi kren sa pangga school sa pangga jing hikai bat ka kitin ka jong ublay ka bangabu hakan ka por kalong tang ka jing pen kan mau kalong ka jing ya phliu jing mut kalong ka banta ka bangi dei ban sim ya kan ka por kan diat ban ya pusan bahkan ke school penpawa ka jing rakhe jongi ya gan ke world Sunday school Sunday ka khot yangi ka kentu yangi bangin play ya ka jing khang jong ka donut bangin bu yo mau nongrim jong ka jing im halor ka jing sisa jong ka tin ka jong ublay ka ba khot yangi ai ba ka tin u Christ kan syong kerhai hapo jongi hakijing start baro ki para banget bai kan ne kalong ka jingkhot ya ngau bayang ya phiki bas ngap bat ya baro ke bayos ngau bangin ajaka ya ka tinu Christ hakijing im jongi bat naga benta kan ne ka text naga ne ka tin ka jong ublay ka wa ban pai ka jing mot jongi
Namar bakani ke keren sepang ke ketin ke jong ublay. Ya ke jing don kerhai jongka. But ya ke jing start jongka barok. Ngakot yang i saya ke jing sunggup tu. Ngakot yang i saya ke jing don kam. Bakum ki banget. Bagai ketin ke jong ublay. Haba ke syong kerhai yang i. Bangin yo ya kata ke jing start. Kiba janai jongka, kiba don haka, kidon lightly ki jinglong, kiba ngidei banyo. Kabenta kabanengkong kalong, kum kiba ngai, ngidei ban long, kiba don kata ka jinglong, kabaya ka jingim jongi, ngin IT hau blay, ngin shane hau blay, bat ngin bu yo mau no rem jong ka jingim jongi hau blay, bat barok kabangidon. Kilong hau blay. God centered. Dan theocentric. Kabenta kabanangkong kabangidai banyo ngidai banlong theocentric. Dan God centered. Kiba kapadeng jong kajingim jongi kalong ublay. Kabenta kabaar. Christ centered. Kapadeng jong kajingim jongi kan longu Christ. Dan Christocentric. Haka ketin kerik. Kabenta kabalay. Kabangidai banyo. Kata kalong Bible centered. Bahkan nongrim jong kajingim jongi kalong. Halor ke ketin ka jong ublay. Ki program jong kajingim jongi kalong. Katkum ke ketin ka jong ublay. Bible centered. Adang iyo ya kini ki lightly ki jinglong. Haka jingim jongi. Ladang ipenyo ya gini gilait lagi jinglong haga jing trikam jongi. Kum ka Sunday school. Kaba ayangi ya ka jing hikai. Kalong kaban yarap yangi. Bangin poi siya ka jing start. Kaba janai. Kat kum ka keten ka jong ublay. Kilok ki para bangit bait ka keten ka jong ublay kalong kabadon kam. Usoitan upen soy yau Jisu da ketin ka jong blay. Upen don kam bakalai ka ketin ka jong blay. Da ka buj senti jong u. Kum ki banget ka ketin ka jong blay kalong ka badon kam. Ngidei ban yo ya ka jing start. Bajanai ki badon hapo jong ka. Haki jing start baro. Ki para banget kabenta kabanangkong God centered lana ublay long padang jong kajingim jongi. Kajing khot yangi kalong bangin long kita. Kiba penlong yilde. Kiba buk yilde. Hau ublay kumu mau nong rem. Lana ublay kumu padang jong kajingim jongi. Ngidon kam ban penlej jingmut. Ngidon kam ban ngam jeliu. Ngidon kam ban wat benia. Yau blay. Bantip siapang ublay. Hangno ka doanut ka jong ublay. Kumno ka doanut ka jong ublay. Ki para bangay bihin. Ladang ilong God centered ngidai bantip ya ka doanut ka jong ublay. Ki para bangay bihin. Ublay jong i. Ka doanut ka jong ublay. Kalong ka doanut ka badap da ka jing i. Kadaknot ka jong ublay kalong kadaknot ka badap da ka jing isnay. Kadaknot ka jong ublay kalong kadaknot ka badap da ka jing sngaulem. Ki para bangay bayin. Ublay jong i kadaknot jong kalong kadaknot ka badap da ka jing hid. Na ba bulay lo i kata-kata ya kapultay. Kat bulo ay tino ilaw jong kun balamarway. Bakha marway. Ka jing i ka jong ublay kalong palat iya ka jing sempang baro. Nginam la ban poi sedu ka tanrai jong ka jing i ka jong ublay. Ka jing i ka long ka jong ublay kalong ka jing i. Ka balada pisyun ya uru i. Pikiran ben ya uru i. Ka jing i ka jong ublay ka bomdon manu balaban kot se ka jing jeliu jong ka. Se ka jing jerong se ka jing kram ka jing yar jong ka. Ka jing isnay jong u ka bomla ban ong. Bat ka jing map jong u ka long ka bakrao adu kata-kata. Kata kalong ka doknut ka jong ublay. Bangin long
God's centered. Ngidei ban ai jaka ka donut jongi. Ya ka donut ka jong ublay. Kabanta ka baar bangin long God centered. Ka jing perkhat ka jong ublay. Ublay jongi udon ka jing perkhat. Bat ka rukam perkhat ka jong ublay. Kalong ka jing perkhat ka badon ka hok. Ka jing suk bat ka jing kemen. Namar kata ublay jongi. Yaw Moses bat ki kun Israel. Ukua bakar rukam perkhat jong ukan long haki. Bat bakin ya ka jing ya nanti jong ka jing im jong ki kat kum ka rukam perkhat jong u. Kum tahu ai haki ya ka hukum. Bakin sengau tu ya ka hok ka jong u. Bakin sengau tu ya ka jing bishar jong u. Bakin yo pedang ya ka jing suk jong u. Baon pendap haki ya ka jing kemen jong u. Kidei ban ya lang bakal lenti. Kaba ula petin. Kata kalong ki hukum jong u. Ka jing perkhat ka jong u blai kalong ka bahok. Kapadap da ka jing suk. Bat ban penyo ya ka jing kemen. Kebentak kebalai bat kabakhat du. Nakane ka jing perkhat ka jong u blai ngela ban yo hi. Kalong ba u blai jong i utim. Ya ki bereu jong u bakilong kinong pap. U itu ya ka jing telot ba ka jing bomla jong ki. U itu ya ka jing duna jong ki. U blai na lor kata ka donut ka ba isnei ba ka ba ma. Na lor ka jing perkhat ba bah ka ro ka ba udon. Udon ka wei ka kam ka ba krau ka ba ulai na ka banta jong i. Bat kata kalong upen im yang apa dapi. Ka jing pen im ka jong u blai. Syamlaman bagawi ke mensim kan jonna. Babarok bagin yo ya ka jingkela ka bamut. Kata kalong ka kam ka jong ublay. Ula pha yo kuan ba marwe jong u. Ba on pen im yang ikinong pap. Kata kalong ka jing perkhat ka jong ublay. Ublay uba i uba ma. Uba isnai. Bakwa ya ka hok. Bakwa ya ka jing suk. Uba ai yang ka jing kemen. Ula IT yo kuan ba marwe jong u. Naga banta jong i. Kum ki bangai, lada don kono ka bangi de ban kan mau. Persyang barabor, to be God centered. Bu, yo blai haka padang jong ka jing impi. Kabanta ka baar. Christ centered. Ki para bangai bai utra jong yu Jesus Christ. Ulong ublai ubawan segane ka pertai ban pan im jing i. Harna udon laga jinglong ka jong u. Nagane gospel amatia senang ka bakhat wei. Kada khot ka ba arpu prat kon dai teruang. To shim ye galang kor jong api to hikai ro nanga. Na bangau ba loi ba do barit ha ka dono jong. Ki para bangai bai ban long mu Chris, lane Christocentric lane Christ centered. Ngidai ban itu ye ka dono du Jisu. U Jisu ang na bangalong barit. Ba loi ba do barit ha ka dono. Ulang ubahak ka jinglong ka bahok ka bakhoj ka batlem ka bakentang haka jing ngawrit ba sisya haka hok ba janai ka donut ba jamnut unong ruai ong ukon ba jamnut tam balasya hakal bari ukon belayap udang imaneng unong ba kli jongi try jing Yesus Kristus kata kalong ka donut ka jong kadonut kabadap da kajing it. Kadonut kabada kajing ngawrit. Bat kadonut kabajam not. Kabanta kabaar kabangi ngasukwa ban petkan mau yang is pangkajing longu Jisu. Trajing Yesus Kristus udon kata kajing kongu halau jongu kepa. Ka total obedience. Kajing kongu kabapura kabamdon jingiduna kabab nabaro habaro. But ka jing IT lot yung ka total submission. Trajing Yesus Kristus. Udon gane karukam perkhat ban ko ngu yelo yung ko pa. But ban IT lot yela de hakamon ka yung ko pa. Kane kalong karukam perkhat ka yung trajing Yesus Kristus. Kum tau IT ko ngu. Ya kano ka balabata. Kat kum kamon ka yung ko pa. Upendep kalem jing kenyum. Utrai jong Yesus Kristus. Kabalai. Kabangila ngakuwa ban kan mau pada jong kalong. Upendep
bila ka jong ka kam ka kom perkhat ka donut jong u ka kom perkhat ha ka jing em jong u bat ka kam ye ka balasan ya u pendep ya ka na Bethlehem ha Kalbari kam don ka no ka jing bakla kam don ka no ka jing duna u pendep janai hadu hakading panah ulum Kalbari kabenta kaba khaddu kabangila banyoi nau Jisu kalong bahalor kading panau lakiu ulayap yapli na kabenta jonge bat habau khot yagi khat arngut kisenran haswa bu dai ban lek ban kiu yel halor kading pana ula khot ru yaki bala dau no umon banwana den jonga ai bu un len yela de un ra yela ka jong kading pana but unwan boot na den jonga ki para bangai bai banlong Christ centered ngidai banlong ki bayo ya ka donut ka bas ngauret ka mensim ka bacem not bandon ki badon kata ka jinglong ka bolong total obedient ki bakongu janai ka hukum ka jong blai but ki badon kata ka jinglong ka ba ai tilut total submission ki para bangai bai ka ba khaddu bangai dai ban lai kata kalong ra yel ka jong ka ding pana but yaki denjat u Jisu na Bethlehem sa Kalbari mangabat mapiki para bangai bai ka wall Sunday school ka khot yingi bangin long ka mu Christ da ka bangin ai baga rukam bat ka jing im jongi kan ya dai bat ga gospel o Christ unong ruai ong ngimla bantip ngimla ban ong katno ba ulasya Henry namar jongi ngitip buyap hakading menang kabenta ka balai bat ka bakaddu aga ne kapor ka bangi dei ban yo kolong ka jinglong ka pensyong nong remil de haga kitin ka jong uplay Bible centered kum ge banget ngidei ban yo ya ka jinglong ka banget ya ka kitin ka jong uplay ka bangu ko ngu ya ka kitin ka jong uplay bat ka basya haga jingelam ka kitin ka jong uplay ko mo ngon ruai nang betin da ka kitin ngan yat bet klem keladin laki wei kim tre lamar wei ngan bot ngan om paidin ki para bangai bai la don kono ka bang im dei ban klet ha ka jing im jongi ngi dei ban i ye ka tin ka jong blai kom ba ong no ruai Bible banga i kalong ka tin no blai ka yalap yu Jisu nong pen im ka pertai ki para bangai bai bangin long Bible centered ki don lightly ki jing long ki bangas ngau dei ban pen kan ma ka benta ka banang kong kolong minot siya ka school pampaw ngis ngau diaw kaniat kumbala ngi cheman bahaga ne gasnem ngim chem lay olat barwan school pampaw siya ka ne ka slem jing hikai ka bayadai bat ka jing start bagan jam sim ka jing im bagan jam sim ka khubor bagan jam sim ka khubor bagan jablay ka bakren sipang ka jing sisya jong ka jing start ka jong blay na ka banta ka jing im jongi ka bayadai bat ki ai bagan jam sim ki para bangai bai ka balang kalabu ya ka Sunday school kum ka wei na ki department bakong san ha ka jing sekri jong ka bat haki balang nadu ki balang keme na po nong saulea ki wei pat ki balang keme ha po garigas di jantia hadu ki balang ki badang suseng bat ki ban saseng ro ka Sunday school kalau ka wei na ki banta bakong san baka balang ka bu ni aingu yo blai ba blai upenyo hangi ya ka negalat bangin don ka nega Sunday school haka bahaka nega Sunday school ngiyo i kidon nadu ka kedan ka barit hadu masan haka jiu ka school nadu kitu ki bempat pei bhawan keren hadu ki bom syai syu ban keren ro kane ka long Sunday school grade role ki infant primary ki junior intermediate senior samna rang ba
bat kumta ter. Kene kalau ke school ke bela. Bah kaju ke school. Kidon. Kinong pule. Bat kinong hikai. Kiba. Laga jong kerta. Tanri ha kaju ke school. Ngiyok la tang sisin si tayau. Penban kalau ngebekodor. Si kadaya. Bangin long. Kiba tip janai ke tin kajong belai. Kebentar kawan engkong kolong. Ngakot. Ialah deh bat ya piru. Batungin ya minat. Banyawan si ke school penpau. Kajing mut jong kajing rake ya ke school penpau. Kamut ban penklain. Ban kentiu si perang. Ban kentiu ya kajing sekri jong ke school penpau. Haga negas nem. Arhajar arpau. Haga por bangim yo alat ban lo school penpau. Penban ke school penpau. Hadu mata kadang khot. Ndala play kalat. Ndala yo ya kelenti. Ndangi lala ban penlong. Kadon kajing khot basisha. Bangin iye banwan cek school penpau. Kawai pat kabanta. Kabaidai bat gaktin kajong ublai. Bangin yo ya kajing tip basisha. Lane banlong Bible centered. Ngidai ban pule minot ya gaktin kajong ublai. Kene kalong kajing ajing mut jonga. Ba uway pagaway na padang jongi. Lane kaway pagaway na ki jaka bang isyong isa. Lakalong haki school, haki college, haki university. Haki yeng, haki sem jongi. Uway ubriu, kaway ka Bible. Ngiday bandon, uway ubriu, kaway ka Bible. Ba't kata ka Bible ka bang idon, kamday ban subuto, haka jaga bang ibu. Lane kamday ban susa, kalemple. Ngila ban bu, haki jing tiak jongi. Bangin pule, man-made, lane mestem. Ka Bible, kalong gaktin ka jong ublay. Kalau ngaktin balap persan mesim. Kadon naka kejing hikai ki bakrau. Bat kaktin ka jang ublay ka ai bakaktin ukris. Kan syong kerhai hapa jongpi. Mdai habar. Mdai harut. Handrai hapa jongpi. Kabamut bangidai ban pule minot. Ya kaktin ka jang ublay. Ki para bangai bayi. Kakot kubor ka pajrong ngidang kwa alai taliban pule. Ka Bible jongi, ka don ajan jongi. Kakot yangi bangin pule ka Bible. Men meet lan ne men step. Bat ban pule ka kitin ka jong ublay. Ngasngau thi kana ban ong yepi. Ba kitin ka jong ublay kalong ka bothamai. Ka kitin ka jong ublay kalong ka bayai thamai. By experience. Ngam jus ngeurim habang ngapulay ka Bible. Kapan thamai ya ka jing mot jing perkat. Kapan thamai ya ka jing ada jing ibat ublay. Kapan thamai ya ka jing im jongi. Kapan thamai ya ka jing sekri jongi. Pulay minot ya ka kitin ka jong ublay. Akan mau igi kentin by Reverend Arpilang do ayong. Lada ka kitin ka jong ublay kadon na ka jing im jonga jong pi. Hakaway kasngi. Hakaway kasngi. Kadon ka bor. Ban pengkeladur. Ya ka jingim jongi. Naga bersniu. Siya ka babha. Lagada ka kitin ka jong ublay. Kadon naga jingim jongi. Hakaway kasngi. Kan sa pengkeladur yangi. Naga bersniu. Siya ka babha. Ki para bengej. Kajing hot. Yang apa dia pi namar kata. Dungin pulai minot. Ya kaktin. Kajang ublay. Kawipat kabenta. Kabangadon pan pawa padang jongi kalong. Bangin perkat. Senyasngi. Ya kaktin kajang ublay. Habagi pulai ya kaktin kajang ublay. Mendai bangin supulai tuta. Handai banda pulai. Banda puson. Bat haba kayo aja kah ka jengim jongi. Kandon kepor. Bahkan keren jengi. Bat haba kaktin ka jong ublay ka keren. Sungubha ban perkat. Yo bakata ka jing keren. Kalau ka jing keren ka bakado. Ki para bangai bi. Unong roi sam ka sam ka banang kong ong. Suk utau breu. Ubamya ja ka jing selagi beman.
ubam yang hakal tikin nong pop ubam syong haga jing syong ki berkibeng Henry ubah senyas ni uperkat ya ki hukum ki jong utrai bat ka jing mi kalong te un long kemuding balatung harut ki wa ubah sei ki slah halaka ayam kisah halaki ayam ubah ki slah jong ukim telorna bat ka ei ke eru ka baulek kan man bha ki para bangai namar kata kadun ka jingkhot yang abat ya pi bangin perkat senyesngi ya ka ten ka jong ublai bat da kata ngilak panangsan syaka jing sneu tu bajanai ya ka jing temu bekentang ya ka jing shisha bara balat ha aka namar bau pol hauti mati uong to perkat ya ki banga ong teu trai won pensyai ame ki para bangai bai ka wei pat ka banga kwa ban bet kan mau satang kan diat na ka bantai jongi kalong bahaba ngipule na ka tin ka jong blai kum ka tin ka jong blai kalong bala persan musim kadon ka jing khot ka bakerki ka jing khot ka basisha ka jingkhot ka badai por na ka banta jongi bat kata kalong bangin sei ya kiso jong uman sim namar bauta ba perkat ya ka gum ka jong trai senyasngi ulong kemuding baltung ngarut ki wa uba sei kiso halaki ayam uba kasla jong ukam telorno bat ka ei barok ka baulek kaman ba bat kiso na ka tin ka jong ublai kalau nga bat hikana kelang kisah mesti makoi so ka jing i ka jing kemen ka jing bha ka jing jamnon ka jing le sbon ka bor lor de ki para bangai bai unong rawai uang so jing i so jing kemen so jing du wai de balong jing yaro yo kupa ka buram ro yame bangin yo baka tin ka jong ublai bat ka jing sisya ki jing start jong ka baro kinsan ha ka jing im jong kin long apa dai jong i namar kata ngide balong God's centered, Christ centered, Bible centered. Ublay upadeng ka jing im jongi. Chris ulang upadeng jong ka jing im jongi. Ka Bible kalong ka padeng jong ka jing im jongi. Tengin long kemuding balat hong harut ki wa Ublain kerku unyarap jengi. Lengba kan ka kubor World Sunday School. Haga ka snem. Bamangabat mapi ngin aja kai ka tin ka jong blai ha ka jing im jongi bat ka jing start bajanai barok jong ka tin ka jong blai kin long hangi bangila ban ye kendu ye ge eryong jong ka jing im ye gi dau rengkyang jong ka jing im ye ka jing terkhong jong ka jing im ye gi jing ma jing ala barok han ka tin ka jong blai kalong ka bor yangi kalau ka ba im na ka bantah jongi ka wailam na ka bantah jongi ka syarak yangi kan pelong yangi bangila ban seisa haki ayam jong ka jingim ublain kerko na ka bantah la ka buram amen. Iran ban aingu yo play namar katu ka kubor ka bai pastor la ai hapdeng jongi hagani ka no phai jongi ka sngi ka kubor ka long ka basai ban ngai scam ban ngi dwai ru bangi baro badan ka yeng ka kentang jong play ne ka sngi ngin ra ya ka kubor ka bangi layo nang ni bala pensngo ngi di pastor hagi jingmut jing phat bagi dono jongi khnang ba nginang laban im ka jing im ka baya deidur Wadu kon jong blay Jesus Christ. Nusongo yai pastor antang ni ko kubor ikla pen kan mawingi ya kabangi di ban pen song rim kum ki bangeng. Bat ban pelong pedeng ya ka jingi am jingi. Hau blay hau jisu bad ka ktien ka jongu. Te ngam
ngongo bat ai kublai pastor sisin pat nang tak tu ka kubor pastor ba pila ai deng jongi te ngi duai ba blai udang yai kerku yepi udang pensat bor yepi lo ai ka met ka bakoi ka bakhya nang la ban sami ka tien ka jong blai na goi ka por shakoi ka por pastor ngi ai ru ya ka jingai kublai ka kerpang na ka balang bani ai ru gi jing duai ka jingi ya ka yeng ka sem ka jong pi ka balang ka pa pidon bat sngop hara ru gi jing kerku ka ba ngi ai ka balang shaka yeng ka jong pi bat shaka balang ka pa pidon ni duai ru bo blai unia da un sumare pi ya ka jing ya linti ka ling phai shati sha sinong ka pa pilai rengkat bat i rangba i bawan lang bat pi te u blai un kerku lang ru yengi baro ha ka ni ka sngi ha ka ba ngi shakri yo blai ha ka ni ka no phai jong ni si ba kerpang ka World Sunday School Day ngaran man ai kublai ru ya kinong simanta baro ka bagantup ya i Eureka i ba Menri Akor ya i baksan ko par kharsieng i ba dumek sinrek bat kumju ru ya ki saungot ki khon samla jong ka kerdan intermediate bat senior ki bal ai ya ki jingwai ka bar kerpang ublem kerku ya pi baro bat na ka ban ta ka burom ko jong blai ngin ya penwai no ya ka ni ka jing sakri ka jongi yo blai khane ka no phai jong ni ka singi da ba ki ni wai lang ka jingwai ka ba shispa lai pusau ko thmai bat shispa lai pho ar ka barim bar hadien ba ngiar wai gini ki ye gini ki jingwai bro artli ki khot ngan karpat biang ye pastor ibla sami ka kting ki jong blai hapteng jongi gini ka sngi mit sngo bha ban ai ru ya ka jingkur ku penwai bangi la yo ka ktin u blai ngin ya ro ka long ka ktin sngo bha ye ngin ya ro kum ka sngi ba pen shai sngo bha penjam kalinti klau kala bangi la yo ka jing shisha ngin ya ro berarti ke jing wai bar hading katai I pastor se pelaj ngi ke jing ku penwai bangi la yo kak tin ublai ngin ya ro kalong kak tin sau ba ai ngin ya ro kum kas ngi ba ben shai sngur ba ben jam kalen ti kla kala bangi la yo ka jing shisha ngin ya ro kam ti yang hi ya ka ro nga ngin ya ro ngin yo ka jing snow ba madam ngin ya ro ya baro long kam kor shisha yaksi yarbad yaki baila kaktin ublay long la kaspa ngin ya ro Kajing ai kabadap biang kabadap kerhai kajong utrai jong Yesus Christ. Kajing ba kabapla kabamayan kajong ublay bokpan nabam jukut. Kajing ya selok kabatyang kabahun. Kabapentengen kabapensajbor. Kabapenkhia kabapentemai bor kajong ublay umersim. Da shisha kinyai long lembat pi iwe kibayeng hagane kajing syakri kabakantang. Hoi bat ki riu ngai riu khoj hang ni bat ha kaleng sat la ka thai nang ni se ki pa bom ju ko ru amen.